Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki nongtrei jong ka maumlu Chera Cement Limited ki badan hapo ka shatri jong ka maumlu Chera Cement Employees Union ha ka pratrik unho pra arajar arpho kila penlong de ka jingsha thangan ka bakhlemput sngi hakmat ka office trekam ka badan ha ka nong ba Shillong hadin bagi bor penyat jong kene ka karkhana penmi daubilat kabala rimtam ha ka jala Meghalaya kamshim la siu satya ya ka tunop jong kinong trei mentala khatsan banai kanthi Katkum ka jingya thu jong president ka union uba shan lang ding do kinong trei jong kani ka karkhana kilado ya katulap ka basan banai ka bakidai banyo jong ubnai naiwing arajar khatsan hadu ubnai leber arajar khat hnriu bat kumjuru sa katulap ka bashipeu banai kata nadu ubnai rempang arajar arpho hadu unopra arajar arpho hakajo kopor uniu nongelam jong ka union Uliyathu baki nong trei jong kani ka karkhana mentala hanyo snem kanthi kila hab ban trei tam ya kapor balabu nadu usnem arjar khatlai klem da don pat kano ka jingseu ka union kala dawaru yiki bor penyat baki dei ban seuru wat ya ka area jong ubnai yayong arjar khat phra hadu menta usnem arjar arpho nalor kini ka union kala dawaru yiki bor penyat baki dei ban seu ya ka medical reimbursement shekinong trei bat kiwei de ki jingmentoy baki dei ban yo kum kinong trei karkhana jingpam yo ay katulog kabala khatru bunai ka hadu uni bisa baru bata kamot kesan bunai ka dei kabala slemba ka ta muslim arja khasan nadu november hadu arja khat dei november kenang ta kan ka khatwi bunai jong Benai Februari hadu tahun sebab dah jom arja aku. Teka baar pada kidon ru ke wei pada kum ki overtime payment ru ki nei ki bala ade hadu usna marja khalai ki bala sateng hadu betar ki clear. Dan tare ke wei ru kadi ka kini ka perivision ru kadi bala ade diu arja kata kada du kisni ki bamantar ki par implement. Te kataru kadi ka bala sateng. Nangta ka balai pada kalau kini ki medical facilities ki bilang ada yang koi ka kia ka bang isa yo mo ka siarap ini ru adu mata kisngi ru im sim na yo su te ki de ki welfare facilities ko makalong wi ki nong te ko fakta ina ka safety hi ke tinggi lagi kini ki alawan so kai adu mata kim sim ka te de na kata ni appeal ka mo sarkar ba kan sim kia ni ba kan siu no ini ki hok ki jungi na baring situ bakum kia kinong trei ibadai kum ki prio hi ke ba em ni don kam ya ka pisa khang bangin yo ban utilize li ban meeting ki kinong kam la ka long personally la ne lo kinong kam jungi wa ki long ying ki long sem amang situ ba kram ka pisa ka long ka ba e bang dong ba ngin maintain ya ka ying sem nga trai ka kum ka kam ki jungi ki trei hang ti na mar ngi don tang ka piof par kum ju ro ngim don ka pada ka financial assistance ka ban long ko long ka trei sarkar Kendai kaya kebang iyo nang ni kubisong idon tangga kenjasa kat thrift society ni kubisong contribute kontu dekade nak tu kamot niya utilize kan ni kapisa dak kabang ide ka subscription punju dum ai ka don ya ki para members ki badon hagani dekani kalong kajirab ingi tekawai pada ru kalon ki nong play kamot ba ka pf ru ki don ki blata islam ru ka manta tang pf ki hapan saino nakadau ki ni maintain ni kini kijing kam kita ki ba khatash yo pat ni pai dosu da wi pat kalat ba long de kata sim kan ki standard rise don ka bakut leng ba ka sanabu di baro ko wi bangena an le pai ka pasai balese kan iru ka bakut la tende ka preng kan ka bor le si ni up but ni ability pada kalian ki bor ba lor kun kalian government commitment ba kunjuru ka ju ko ba ki concern authorities ki bedai na ka banta bat kan ka factory bakin simkia kan kam na marngi kum kinong tay ngim ko ban long kum langkinya kim langkinya na ka banta ka factory berbor kan ka unit jong ibu kadai ka bahasa ya dan banta ba commitment kadai tangi entra mata dah kum kan ka por dase ban ong ban riak no bagan jan sundan nong fiba ka company ngang bakan kelano ya kan ka system ka batamai dase hado kini ki laita di ki offer ka ka government kalabu
nging isu appeal bet sa government sa management bat kunjuru sa local concern authorities la ni kini rugi ada authorities state ke badon benta baka ne ka benta baka ne ka factory te kata ka di ke ba ngi hapan ngi appeal saki te ndai de kata ka daw mong sa sisien biang na da ka bor jung ikum kin nong trihi ya kan ni hi ban 100% ngi ngemla ban ai komen na kata ka di ke ba ngi ngi appeal bola da ka kesorkari kamot ban lei kan ni bar ka ju por dekat ka jing stu jenggot begini ki mo bilo kala authorities ni le na ka le ke jongi gemdan isu ndai kai ke bangi apa de kalong bakas status ku ke jongi ka union ka de ban Agini kising ikular bat ai cingerap. Pi ka cingerap bat ka tulap ka fair ni. Yang ikai ke fisher bak iban bak pelan kan ya. Pi nak pelan kaya tulap niyo. Pi nang niyo tulap ka financial situation di kam. Ka ya. Kata ke iban ni kata bak pelan kan iban ya ke. Kemenang kalong ba poi hadu kan uput kalong ba production kamdan kumba ka target ke juspa te ka poi ke takada bisa pending duk si ujung areas di areas kata gitu ki over time kaplan kampoi target corruption bi dia kata ru minum kum lagi kendo inu ya kinok tregu em saru em desi kata-kata be si kasahawan kata kajing kelamo